Shubor nakaslem jong unongsan hima. Namar ka jing sneo ba dap dakit liu kis ar ka surok ha ka snong law sotun kabalabu jing e shikat de e ya kinong let nong wan ha ka sining kong kalai trik uleber ar hajar apusan UMDC badang shisha je thamai kalaban mauprem constituency uba Ricky Shulai ula shimkhya ya kanega kam da kabalet banyekendu bat ban pensngau hakmat jong executive engineer ka PWD Shillong Central Division uba S Litep Hakani ka jeng kendu uba Ricky Shulai ula kerpat yau executive engineer ban shimkhya na ka benta ban pha maramot no khamkloi kat bala shwaban wan ka ayom liur ne ka jing hap slap knang bakan pinsuk pat ya ka let kawan jong ki nong shong shnong ula pen pawru ba ka jing sau tanat ban tip ba ka tanat kalarai ban bha ya ka pisa ban shna pen bha ya ka surok hapo ka shnong law sotun Oi. Asal benar susu ini susu kita sedang seperti itu. Kini ki tayo ko belalik lah ya sajid kumu MBC balayo ban bang smai along bu MBC pura juga Hasan Laban mo prem kumbu pi ngap kendu ui juga Central Division in spite ba tibi ka subject kade juga state ndre kabor juga MBC kamdan ndre ngamban si abang ai ka jinge ka ban hapo ka snong khamtam ka jonga ka bangasa te ala sotun ngawan nam ta ka surok ka ba la shem jinge rajan bunsnem la arsnem ta ka jinge ka lalong na ya bro ki benta khamtam gi ba kamai kali nang ta gi bapang ba shitam ka surok ka lalong in a very bad condition do kamdi ka subject jonga ndre ngam si bangan shim ya kata ka mo ka benta bangan chuan kerpadrin hai dalong bansu at least dalak ban pelik so di pothole covering kenang ba at least kan sup kayat kayang khamtam menta ka por air ka sports lab ko ajan wan te denga wan hang ne pre kalong kiki ka bastunat ba laliang jong ii ber ka government kala sim khya bat kan ka sithi bangalai priang mentan ru ka peli ba kiladap sim ya kata ka benta ban kit khya ban wan ra ka sanction jong kan ka surok ban benta ban penbha kalau mudno ban pen cover biang ya kini ki pothole bat kawi ki benta ki ba bun ki dan ki ban penmiat ya kini ki benta ki bala du da ka basna thmai ka banti adu arpo kin siang pada itu black metaling ketu ka ba kiong ka rong ma ki siang kalong kiki ka ba sukmen ringanang yai budin kumba ila ya kredibi mentan kalong ka basutanat ba ila peni yang aru da ka city ka ba kila move sa ka government bat stang akan neka financial ngatrai kala yo ya ka sanction but kila yo ban train no ya ketika surok kaba ni kumkinong soksnong nanti khamtam jo kalau sotun kila asyam jingi hala bun sinem bangan saya keduru ya kedar basnang ban kerpadret bangi i daya ya chate ki benta ba wat hasurok bakadon ko kaba kapoho kadi ko kaba kamariang kala kurku yangi khamtam chini kithan pam bagi lai sedang sat kali yang kumkipor mesra tika surok kelas sedang du hitai bentaru hoi ngasutu ya ka jing juki nong song baki saja ka mo ka sajing sat kali juki ring haban perkadu pada baka surok lukan sadu mo ka ba la sain jingjar yang mangihi te ko mangi ha ka thain pham ni te ka surok la le bhala le ka PWD ha kila siang daka mo kata ka topping ka bolong cemented ka bra dahlai tikna te ngakermen ba ka dorosnong kan ya trilang bangin yo ban kerpan rit iki dari bubu kendon manungsa sat kali syuang tu bat ngakermen ba kajikit kya jong ka government lingba ka PWD department roads bakin ya simkya ban pen state ya kena kam ban ngan persang ban kendu hi lu ya kilong he hakini kipor ki banwan kumba ila pensmo sanga da nga kendu ki kan kam state ka kam te ngakermen bakan long bat nga sultanat bamtasi ngala yo ita ibor ba kipai ba kila aya nga bangan yo ban budin ini ibentai balong bapongsan namta ka imlang sarang kapo kasnong lo sotun